khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. U rangïalehkai jong ka club Liverpool, u Diogo Jota, u la khlad noh ha ka jingjia accident kali ha ka thaiñ Zamora, Spain, ha ka sngi Palei. Katkum ka khubor ba la ai da ka Marca, ka jingjia kaba la jia ha Sanabria, kaba don ha ka thaiñ Zamora. U Diogo Jota, uba dei ruh u rangïalehkai kynhun ri jong ka Portugal, u la ïaid lyngba katei ka surok bad u don ryngkat bad u para jong u, u Andre, uba dei ruh uwei u nongïalehkai na Penafiel, Portugal, ha kaba ka kali kaba ki shong ka la siat na ka surok kaba ki don. Katkum ki sakhi, katei ka kali ka la kem ding bad ka ding ka la saphriang haduh sha ki kper kiba don marjan. U Jota u dang shu dep ban ïathoh shongkurim bad ka Ruth Cardoso tang ha kine ki 10 sngi kiba la dep. Kane ka dei ka khubor ba la lum lyngba ka NDTV.